Na ka benta ka bit ka biang jong ipai ba ka than nongpo bat kum juru ki than gi mamarjan mat ka than nongpo hari boy district ki badan hapeneng ga jing bom yolat ban lek pha examen yela de na ka benta ban tip yela ka jong ka koj ka khya le se kani kan long ka lat na ka benta jong ki ha ka bahagian ga kenti ka bomenta ka Sun Valley Hospital da ka jing simrai ban yatrilang bat ka kenhun Riboy Tourism Environment and Development Forum kan wanra ya ka jing ai examen a hakikat to kan teli ki ja jing pang ki ba kenthop ya ka jing pang sini ka jing pang shing ka jing pang blood pressure lane ka BP lembat ki wei ya ka ne ka free medical health check up camp on pelong ha ka khat sau trik urumpang arhajar arpohon reu nadu kapor kharwi bejeman step hadu kapor arbaje no phaisngi hador bar hol sajer hanongpo uba plilat yuso ubudi chairman jong Riboy Tourism and Environmental Development Forum haba pentip halor kene ulong bai kene free medical health check up camp lapenlong ha ka jingi trilang bat ka Sun Valley Hospital bat kentu ye ki ba bakin sim ye kene kalat bantip ila ka jong ka koj ka khya namar ka koj ka khya ka de ka spa ba na ka bantai ki jingtip ki bakam bani asushu pila ban phone ha un number nyo not pra san ar nyo san ar kini kalau ka jing pen snow na kaliang jong ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum bakum ka seng ni shin ni kani ka sinjang ba bani kong jong nusnem ar dar apun riu rikat ba ka jing trilang bat ka weni ki hospital na pogoti ka batip kum ka Sun Valley Hospital mengin pelong ya ka free medical health camp hang ya po no po proper kata kalong haka khasal torik mantau bunai kasi sajan lalu kapor khabe biji step hadu kapor RBG te hakani ka camp kini ki banwan nak le ki doktor nang te na po Sun Valley Hospital kilong bakinwan page ya kinongpang ibadon ke jing sitong belum free nam tajung ki ban service kalau ki jing pang bapang shing idon pat ki nongpang ki badon ki jingpang ki balong ki nika iong ka nika diabetes ki jingpang sini ban pej ya ka nika RBC ki iong ka random blood sugar entah bikin tes su ya ka blood pressure ngat kum juru bikin ai ka consultation na mentah ki nu ki nongpang ki badon ki jingsitom bakila ban yo ki jai dawai na mentah ka ko ka khia ka jungki te kata kan long ha ka nika khasau terik mentau benai te kumta kaseng kasim ya kane kasenjang ka ba dokam ban kerpat pat ye ki pat ba nong snong ki badon hapo kane ka district ka jungi ki badon hapo ka jala ka jungi ba phila ban wan ka te ka singi han ya po nong po dorbar hall ban pha check up ya di free of cost undon jing siu e rum along ka jing pe kalong ka ba light load ka ba pin don kam ba pin da siu da tada namar kata ni khot i wer ya pi ki pat nong snong ba pinwan ban ha check up ila kamer ka jong nomor ka tin ko ong health is well ka jing ko jing khia ro ba kom san tam mar ta yi da karpa AAP pai nong song song ba pinwan ban sumar ila de da ka ba pin ha check up ila de ha ka te ka sni kubleshi bol